Perlok bait hakan ikapor in ai shapi akan ikasur jong ke jing ruai kum haka jing tuai pengidon ke mensim wing sukhya nak benta ka jela nak benta ka ri kajat benreu ka jongi nitip bakaleng ka perthai kala yam kala lenyak thang nak benta ka jingwan jong neu khlam ngisruti kena kum ka ri ka jongi la tengidon ke mensim tuai baro hakmat jong play ngin like no na uniu khlam kum mau long mentah dekan ni kejing ruai ka basion na ka bensim jongi kum makasur jong kejing tuai ka bangi werlang ya pi ki para lok pi bait ki para sabla ya pi ki para ri baro bana ka bensim tuai ka bangin ya tuai lang ngin ti kena bangin like na kini kejing sirkai baro ki badon ha kan ka perthai ka mentah Tengin ai shapi akan nikah jing ruai kan dia haga sur jong ke jing duai hai kan nikah perthai la dap tang jing sher kai ban yo lai na ka tang ban yam shame ablay try to so sen ay yakane kari jongi ni dem ni duai me labas ni ablay to so sen ay jing twai jong ni isen ay ko try yari jong ni ai các ti jong me try kan ke coronavirus chach ngai un he tang lem bát me trai nghìn lại na u ai ba ka ri ka jong ni kan dap jing ker ku ngau sen ay ko try yari jong ni to da tori ha kabari jar jar benda ulong sen shar long doktor la dimenta ban lai nuk nyang ken sha kolok ba i jong ni to ngin yai sumar sher khai la da pusha mukum nong san sha sher khai la da pusha hukum nong san sha kari jong ni bon jai pen reu hak mat up lei long kum sen tiu kari jong ni da lei lei kanom ren lembat utrai unong pen im jong ni kas kem ngau sen ay ko try yari jong ni to da tori